Shuwa ban poi ka tlang, u Bah Taen u la mih na la shnong ha kawei ka step ban wan thied nep thied rajai na sor. Ynda u la poi ha sor, u la kiew sha ïew ban thied shuwa ïa kita ki nep ki rajai, khnang ba lada tam pisa un ïoh ban thied katto katne ki jingdonkam ha ïing de. Katba u dang ïaid, kynsan shi kynhun ki pulit ki la wan nadien bad ki la bat ïa u trei. Ki la ong artat, ale bad ngi, ngi donkam ïa phi khyndiat. La ong uwei na ki pulit langrut, uba dang shu kiew kyrdan shen kum u rangbah langrut. U Bah Taen u la ang lyngngoh bad u la kylli don akor na uta u rangbah langrut, aïu ki donkam ïa u. Hynrei uta u briew u sngap man man bad u la hukum pynban ïa kiwei ki pulit ban ïalam ïa u Bah Taen sha thanat. U Bah Taen u la ïa kyrpad ba kin ïathuh ki donkam aïu ïa u, namar um tip ïa ka dang ka duh. U la ïasait ruh ba um dei u riewsniew, hynrei u dei tang u nongkyndong ba dang shu wan poi na shnong ban wan thied nep na sor. Hynrei ki pulit kim pathiaw satia ïa u bad ki la bat ïa u triang na ki sangkti. Ki da ksam artat da ki tyrsim ban ym synjor ka jingbat, bad ki la sdang ban patom tohmet ïa u sha ka trok pulit kaba don harud surok. Namar ba pang kata ka jingksam jong ki, u Bah Taen u la ksai jubor. Hynrei ki pulit ki la kyrwit ïa u da ki lathi na ki mat, bad u bapli u la kang bad la niar tyngeh kliang. Ha kata ka por la wan ïalum shibun ki briew, bad u Bah Taen u la kyrpad ïa ki ba kin ïarap lem ïa u. Hynrei don na pdeng jong ki kiba leh tieng pynban, bad don pat kiba peit ibeiñ pynban. Ym don uwei ruh u ban don tang ka khmat isynei ïa u raitong bapli. U rangbah langrut u la ïathuh ha ki paidbah ba u Bah Taen u dei u briew uba ka aiñ ka wad. Nangta u la wan sha jan u Bah Taen bad u la peit shlip ïa u da ka khmat kaba dom. U da syrpud artat ïa ki tmaiñ lajong kiba nep kum ki shieh jong u dieng forget me not. Nadien kata u la ai dak da kaba pynkhih ryndang ban ïalam noh ïa u Bah Taen sha thanat. Ki pulit ki la tan tohmet ïa u Bah Taen sha ka trok, bad u ruh u la shu shah katba ki leh. Namar u la ïoh mad ba lada pyneh ïa ki thlop thlop na ki mat un ïoh lathi. Hadien 2 kynta ba la set ïa u, u Bah Taen u la sdang ban sngewthuh ba u la ngat ha ka ruh. Hynrei na ka daw aïu um tip. U la kynmaw ïa ki khun bad ïa ka lok sha shnong, bad u la ïam wei briew hangta. U la duwai bad u la kylli na U Blei, ka kam sniew aïu keiñ Kynrad ba nga la leh. Ai bor ïa nga ba ngan lah ban shah ïa ki jingtynjuh. Hadien katto katne por, u sahep rangbah jong kata ka thanat u la wan poi. U dang shu wan tur na kawei ka jaka. La wan ïalam ïa u Bah Taen ba la shah teh hat kari ha khmat jong u. Bad la ai ruh ha uta u sahep rangbah ïa kawei ka file. Hapoh kata ka file ka don ka report ba la thoh da uto u rangbah langrut kumne. Sahep, halor ki jingkulmar ha ïew ha ka taïew ba la dep. Katkum ki report ba ngi la ïoh, ïa ki jingkulmar ha ïew la wanrah da kawei ka kynhun daku. Hapoh ka jingïalam jong uwei u bajrong, u baksah, uba phong patlun thoh pynïeng, bad sopti second hand kaba thoh Las Vegas ha ka met. Hynne mynstep ngi la ïoh kem ïa uwei u briew uba ïahap thik bad kine ki jingbatai. Hynrei u len bad u ïathuh hana ba u dei u nongkyndong uba wan sha sor ban thied rajai. Une u dakain u ïathuh ba u kyrteng u Bah Taen bad ngi la lap ïa ka tari dap kaba rit bad nep har har na pla jong u ryngkat bad 500 ka tyngka kaba la sop rit bha bad murieh ha ka hep jong ka sopti jong u. Ka rynïeng jong u, ka jingsah jong u, ki jaiñ kiba u phong, ka jinglap ïa ka tari na u, ka jingstad jong u ban murieh ïa ki pisa ha ki jaka ki bym poi pyrkhat, bad ka jingïaleh pyrshah jong u ïa ngi ha ka por ba ngi kem ïa u, ki long ki sakhi kiba skhem ba u dei u rangbah kang. Ïa ki nongbud jong u, kan kham shim por ban ïoh kem namar ba um phla. Hynrei ka kynhun jong nga kan sa trei shitom ban ïoh kem lut ïa ki shen. Uta u sahep rangbah u dei u briew uba hok bad uba stad, bad uba la wan pass ïa ka kam pulit na ki skul bah. Hadien ba u la kylli shibun ki jingkylli ïa u Bah Taen, u la sdang ban artatien ban ngeit ba une u briew uba ïeng mynta ha khmat jong u un long u jingthaw uba la wanrah ïa kata ka jingkulmar ha ïew ha kata ïew kaba la dep. Kumta u la rai jingmut ban ïit ïa ka jingshisha haduh ban da lap. Nyngkong eh u la phone sha u MLA uba mihkhmat ïa ka shnong u Bah Taen. Bad u la kyrpad ïa uta u MLA ba un wan ban peit la u ithuh ne em ïa uta u briew uba ki pulit ki la kem. Hadien shi kynta tam la wan poi uta u MLA bad u sahep rangbah u la ïathuh ha u MLA ba u la phah wan ïa u khnang ba un lap ïa ka hok. Hato uta u briew ba la ïoh kem u dei shisha na kata ka shnong kaba u la ïathuh? Bad u dei u briew uba kumno ka jinglong? La phah wan ïalam ïa u Bah Taen bad u la kylli na uta u MLA. Phi ithuh ïa une u briew? U MLA u la kyndit thret haba u ïohi ïa u Bah Taen uba ïaid khoh. Wow, jia aïu ïa phi kumne? La kylli u MLA ïa u Bah Taen. U Bah Taen u la ïam kum u khunlung. Bad ha kata ka por u MLA u la tur stet sha u Bah Taen bad kdup ïa u. U Bah Taen u la ïathuh ha uta u MLA ïa kaei kaba jia baroh. U sahep rangbah u la shu ang lyngngoh. Phi ithuh bha se ïa une u rangbah? U la kylli ïa u MLA. U MLA u la ïathuh ba u Bah Taen u dei u briew uba hok bad shida. U dei u rangbah uba ka shnong ka ïeit bad burom bha. Bad ba ka la don ruh ka jingthmu ban jied tymmen basan ïa u da ka balang ha shnong. Joit la ïeng kynsan u sahep rangbah kum ka dak jong ka jingburom ïa u Bah Taen. Bad u la ai ka hukum ban law bak bak ïa ki hat kari na ki kti jong u. Nangta u la pan map na u Bah Taen na ka bynta ka jingkem bakla jong ki pulit ïa u. Bad u la kyrpad ruh ba un ym butnud na ka bynta kata ka jingjia ba sngewsih. Na ka jingïakren ki sa sngewthuh ba kata ka jingïaid khoh jong u Bah Taen ka dei ka jingshah bom na ki pulit. U sahep rangbah u la pynbeit ban phah sumar ïa u Bah Taen sha ka hospital sorkar. Hynrei u Bah Taen um treh, u ong ba kim dei ban khuslai, kan sa jem hi hadien shi sngi ar sngi. Shuwa ba kin ïakhlad, u sahep rangbah u la ong ha u Bah Taen, nga kular ban sa pynïoh ha phi ïa ka bai mynraiñ khmat kaba biang dor na ka bynta kane ka jingjia. Hadien kane ka sngi, lada phi donkam kano kano ka jingïarap, sa wan peit sha nga. To khie leit suk, U Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa ka ïing ka sem jong phi. U Bah Taen ruh u sei kmen la ka kti bad ki la ïa khublei. Ka ri jong ngi ka donkam bad don shibun ki pulit kiba hok bad stad kum ma phi sahep, la ong u MLA ïa uta u sahep rangbah jong ka thanat. Bad ki la ïakhlad noh artat da ka jingsngewhun ba ka hok ka ïeng ha kaba khatduh.